ko himen ko para by it how try Jesus Christ ka gospel min da ngi ka hikai yangi ba ka pinkan mau yangi ba baro mangi ngilong kibakit ya kaspa hapo jongi ya ki mau kardor hapo jongi bad ujisu ki ula ong ba kahima uble kadon hapo jompi kahima beneng kadon hapo jompi mendau jisu keren hangi ba kata kahima beneng ne kata ka hima uble kalong kum ka kaspa kalong kum ki maulenai ne mau kordor haba ki briu ki wad ba shisin la shem ngi haben nam penjanai shushu yaka kaspa kabangela lap kabangela shem kai kane kaspa kai kane ka mau kordor haba ki briu ki lap kane kaspa ne ka mau kardor kalong ujisu hi ka jingdon jang ujisu kalong ka jingi ujisu kalong ka jinglap ya ka jingshisha baro mangi ngilong ki ba wad ya ka jingshisha baro mangi ngilong ki ba trang ban yid ya ka jingshisha ban im ha ka jingshisha ka ba mut ban im rengkat badu jisu bad shisin bangi lap yau jisu ka jimpan nau jisu kalong stang bandino shisin la lap yau jisu ha ka jingim ka kam ka badangsa ha ka jingim jongi kalong bandi na dong sha dong na ka jingim di ka don jing mut ban ino ban kendai ban aiti bad ban kamai ngi barong itip nadu hindai kibri ki om ngilawan ban kamai ya ka hokasot kane kalong ka jingkordor jonga jingim jongi kamai ya ka hokasot kai kane ka hokasot kabang ide ban kamai kabang ide ban lap ha ga jingim jongi kalong kaspa kalong mau kordor kalong ka jingshisha kalong ka jingkoi kalong ka jingim padu kris kane kade ka hokasot kabang ide ban lap kabang ide ban im haga jingim shisin bangi lap ya kane kalo balong ujisu Chris ngide ban di ngide ban i not nakipor shakipor ya kie basuniu naga jingim jongi ngidang i no kita namar kita ki ba ngidi kita ki bangi i no kilong kiba kampo ban ya kaba ngila kwa banti na kata ka ngi koloi ban ino kata nginum bachu nginum ishu ngimdon shu kata ka jingitana dia kita na mar ngilalap ya ka ba kam itnat kam kordor kam shondor kam kleinbor kam pinkamen yangi na kata ka ngi stambandi te jisu wong ni de ban long kum ginong kai ki badino na dong shadong kramba kindup yo ya ka ba bhatam minda ha ka jingim jongi ujisu ulam babatam ka jingim padu jisu kalong ka hima uble ka jingim padu jisu kalong ka hima beneng bad jingim padu jisu kalong kam kordor ha ka jingim te kaya ka bangi deben le ideben ino na dong shadong kaba kang iya ujisu ban roy ha pojongi kaba kang lad yangi ban senshar ya ujisu ha ka jingim jongi don bon ge ke baro watla dangi long ke balap ya ujisu lamba ka baptisma wadladangi don jisu hapo jongi na marka jingit palat ye ke saudong jongi ngim treban ino ya kita ngim treban dino ya kita jisu wang ban pinroy ya ka hima uble ngide ban long ki badi kabamut total detachment kabamut ngimde ban don jingit eye palat ya ka jingit jisu habangi don kata ka jingit palat ya jisu ngi kloy ban ino kawe hadin kawe pat kabangi perkat kalong ka bakordor lese ha ke jingim baro kawe kum ginong kai kila karlot bun gi maulan nai henre minda kila lap ya ka bakordor tam ya bakordor tam te kila on kine baro kimlong eye kimlong poida eye kam mindoy eye ngadon kam ya uta bakordor kane kalong ga jing wad jongi
kane kalam ka jingmut jang ka jingyai pilgrim te ngi ong ha ka jingai kristan yong ngilam pilgrim ngiai pilgrim ka ba mut ngidang yai hadu banda boy shaka tong ka ba ublai ulabu ujis ulabu ha kane ka jingyai pilgrim lese ngilap bun ki ke baro henry ujisuang dino kita baro ino kita baro lese kilaban lom paralok lese kilaban long ki jingdon jingem janga parthe lese kilaban long ka nam ka burom lese kilaban long ki kren ki kana janga brio lese kilaban long ki jimpincha burom na ke liang janga brio bunsi lese kilaban long ka pop jangi lese kilaban long ka jimlin pasinio jangi ngi haban nam bandino kita baro ngi haban ban ino ye kita baro te uji suang dino kita baro ino kita baro kenapa lemba kata ke jingsha sitam jangi lemba kata ke jinge baro ka bangi yai lemba ngin sastang ban kindiu buram ya uji su hapo jangi ngin sastang ban pen koridor ya uji su hapo jangi ngin stang ban pen kemen ya uji su hapo jangi kane ka de kenong kai kam jangan jingkai jangi ngi de ban kai man kasngi ngi kai ya ka jingim badu jisu haki sakrament baro ngi lap ya kane lada ngilap koloi ya ke jing shisha bau jisu dan haka sakramen ngi stamban pin kardor ya ke sakramen kumpa pile haka ne ka step pipin kardor ya ke jingim badu jisu lemba ke yukirish pakui pela dino bun ke baramin step kila dino bun ke min step namar pela pin kre pila raiban ya shakimane pila ki min step kila up naga benta ka mas pelas tambandi namar haka sakramen yukirish pakui pilap iya kaspa pilap iya uma kordor but nagabenta kane pila di nemin step bun ke baro haka ne kadur man ka por pi habanam bandi bun ke baro kaba kangla dia pi pani dia ujisu hangta pen solang shisha ki bakit maulanai pe bakit kaspa pikit ya ka kaspa baneng ha ka jingim ai jisu nang kar ku yangi vai pai vai ballong ki ba id ya ka ne ka kaspa man ka kalip ma jisu ba id kar ku kardo yangi pen shai shu shu ka jimur jimbar ka jongi pen scam yangi ha ka jingai kramba ha ka yait ki yang jongi ha ka jingim man ka kalip ma nginang di ki baro ka bakang yang me ban roi ha po jongi en yaro ya utrai Jesus Christ